Khublei ïa phi ki paralok kiba ïeit ki jong nga, pdiang sngewbha ïa phi sa shisien hapoh jong kane ka channel jong ngi lyngba jong kane ka video kaba thymmai kaba nga wanrah ïa phi mynta ka sngi. Mynta ka sngi katba nga dang don hapoh kane ka hospital, nga ap hospital hangne hapoh Nazareth. Namar ba ngi nang ïoh khun thymmai kumba nga pynbna ïa phi mynnin ha ka YouTube post ka jong nga ba ngi dang ïoh khun thymmai, i khun kynthei. Bad nga sngew ban ai nguh ïa U Blei na ka bynta jong kane ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, khamtam eh u ai ïa ngi ïa kaei ka jingkwah jong ka dohnud ka jong ngi. Ïoh lehse kane ka long kaei kaei ka jingplan jong U Blei na ka bynta jong ka jingim ka jong ngi. Kumta sa shisien nga ai nguh ïa U Blei. Te ha kane ka por jong kane ka janmiet jong kane ka sngi katba, ha kane ka por jong kane ka sngi katba nga dang shna ïa kane ka dei ka janmiet. Te nga sngew kwah eh ban ai jinghikai sha phi na ka ktien jong U Blei kaba dei shaphang jong ka kynthei kaba stad. Lada ngi phai sha ka jingstad, ka jingshemphang kaba janai jong U Blei, u la thaw ïa ki jingthaw kaba itynnad, u thaw ïa ka step kaba phyrnai, ïa ka sngi, ïa u slap, nangta ïa ka jingshai bad khamtam eh ïa ki briew, ma phi kiba itynnad, kiba U Blei u la thaw ha sla jong ka pyrthei. Kane ka Proverb kaba 31 ka dei ka dkhot kaba pawnam bha ha ka Baibl kaba kren shaphang jong ka kynthei kaba tieng ïa U Blei, kaba trei shitom bad kaba kdup ïa ka jingkyrkhu. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban tip ba ka Proverb 31 ka long kaba la thoh da u shynrang, u syiem Lemuel. Wat lada ka dei ka jingai jingmut na ka kmie jong u, hynrei kaba u la pynpaw hadien ba u la long u syiem. Ha ka bynta kaba kongsan eh jong kane ka lynnong, u nongthoh u kren. Ha ka Proverb ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 30, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: Ka jingbhabriew ka long ka jingshukor, bad ka jingitynnad kan jah noh tang shipor, hynrei ka kynthei kaba tieng burom ïa U Trai ka dei ban ïoh ïaroh. Ha ka dohnud ka jong ngi, ngi tip ba kane ka long ka jingshisha. Dei ne em? Ngi tip ba ka jingbhabriew jong ka kynthei, ka jingitynnad jong ka kynthei kan jah noh tang katto katne por. Hynrei ka jinglong kaba donkam eh. Khamtam eh ngi im ha kine ki sngi ka juk jong ka filter, ha kaba ki briew ki post hapoh jong ka social media, ani ka jingbhabriew jong kato ka kynthei kaba ngim lah shuh ban batai. Hynrei ka jinglong pat ka long kaba sniew. Ka jinglong ka neh sah, hynrei ka dur ka kylla. Ha kane ka jingthoh khyndiat eh ka jingitynnad ka met jong ka kynthei kan neh tang katto katne por, hynrei ka phang kaba kordor ka long, kano kano ka kynthei kaba tieng burom ïa U Blei ka dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. Ha kiwei pat ki bynta jong ka Proverb ka ong ba ka jingsheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang jong ka jingstad, ka jingsngewrit ba kano kano kaba bha bad kaba stad, kaba khuid bad kaba shisha ka dei ban wan na u. Te kumta lada phi tip kum kata ka kynthei kaba ïeit, kaba tieng burom ïa U Blei, kaba burom ïa ki briew, kaba khmih bniah ïa ka jingim bad kaba pynleit jingmut na ka bynta ban ïeit ban kdup ïa kiwei, phi lah ban shim ïa kane ka kabu, ïa kane ka lad ban ai nguh ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ma ka kan pyrkhat kum ma phi bad ma phi phin pyrkhat kum ma ka. Namar U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong phi lyngba jong kane ka kynthei ïa ka jingim jong phi. Ngin kynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad haduh kato ka por, bye bye. Stay safe.